Kesenjuk kirang bak san senong manat area, berkentup ya santeli ki senong kata ke manat, ke mau bidong, ke lu mau ba, ke pendan lingdo, bat pendan sok lang. Kila pen pau ya ke jing bom senguhun halor ke jing pentrai ya ke surok PMGSY, na podja ot sa mau bidong, ke badan kembasan kilometer tam ayai, bat ke badang yat ya ke jing pentrai ya jing siang rong hadu mentah. Ubak ready sila Presiden kesenjuk habakran sikilat pathai kubur ula penpau ya kejing sengu khia ba kejing bom suhun ya kejing siang rong ya kani ke surok ulai thu baki nala kimbiang kumjuru ki kendro surok pan nalor kerukom siang rong kambiang namar kidan kijaka ki bom scam nalor kata ulai thu ru bakani ke surok ka klampoi hadu ka kut senong mau bidang Kumta nakal yang kesenjuk kala kerpat ya ka office bakadai ban wan kmi ban jengo ya ka jing pentrai ya kani ke surok ban ya pen bait lang bat kipat ba kenang bakani ke surok kan long sisa ke surok ka ban ne bat ka ban ai jing mento ya kipat ba jong kani ka dong ka than Tangidon hagane ka por pun kinang yalam jong kane ka dong ka than ban pet na ka benta ka baha kamiat ka roy ka par ki development baper jong kane ka dong bat ka than te kum kinang sang senang jong kane ka dong ka than niyo i ba mentang i si bentang i laban ong bangi sengeu kemen bangi layo i kane ka surok bala poi ha kane ka dong ka than ka jangi kane ka surok kadai ya ka ban syakri na ka benta jong ki pajba jong i jong kane ka than ki badon hadu ar hajar san spa rus pa tam ki no ki klik briu jong kane ka than ka jangi kmilenti balang ba jong ka jingdon jong kane ka surok ngidon ka jing kermen ba ngila yo sibun ya ki jing mentoi bat kala yarap ru yang i haki bobon ki benta la kalong ka kit ka ba la kalong ha ka koit ka khia ru ki bapang ba stom ba kala long ka jing mentoi rei ka ba ngi habang ipet ya kan ka rukom jing trei ya kan ka surok ki don ki jaka ka bangilap bakim ai jing penhun na ka benta jongi ha ka bangaya je kan surok lapet ki don ki jaka ki ba ki kini ki jaka ki ba kham long turning ba ka jaka ka ba kham cha neng karong kala biang rei kani ka ba long cha kham satem kamut karong kasu long tang ban su lebel man malai tu mau tela da ka kumne kham tam ki turning lei kan kani ka surok kan jot kloi tengi ong la kumno ba nakaliang jong kinong trei kidai ban pej benya khnang bakani ka surok kan long ka babiang na ka benta jong i bat kawiru ka bangidon kam ngi kerpat ya ka departemen ba ka departemen kadai banwan ban pej lem na ka benta ki jing don kam jong i namar ba om tang ba kan ka rong kabal apoin suhun tang kumne ki don ki jaka kiba ki don ki nala kiba syakini ki than jongi namar ba ka jaka kalong sering ba la dei bangi idei ba kan aino da ki nala simen ki don ki jaka ru ki ba ki ying ki song kenrong kumta ba kat kum ka jing pe jongi ngi i ba kalong ka badon kam ban ai kenro haki jaka te nakaliang jongi kum ki pagba ngi kerpat ya ka departemen ba kidai ban dawan pej ya kan surok bat habak kiwan ya kan ka than jongi kim dai ban pin suwan kumto rei pidai ban ai jing pentip lem yang i kna bangin yo ban yalam ban kmi ya kita ki jaka ki bang idon kam ya ka ban le la kalong ha kan ko kom ru kan syong hi ha ka departemen ngi dai tang kinong kerpat ka departemen ka badai ban kmi ya ka jing don kami kmi lenti bakin tau kilat kilenti na ka benta ka jing bet jing biang jong ka dong bat ka than te kat kum ka jing lap ka jing sem ka jing i kum ki nong song snong jong kana ka dong ka than abang ipet miyat mi me ya kana ka surok ba kam semda biang jaka ka don ka ba tang su khandrot da ka kijaru bon ki ba
long flare kum tu te makarpat na kaliang jong u kontraktor ba undo ai jumut na kumta u kinong trei banda pejbha namar don kijaka kibalong klem ai ki primar te don kijaka kibalong pedang kum tu dapet dakakti don tangkarong lah ke primar klem UI te kijaka kibadon kinja turning kum tu bun kisu sna le tangdap te katkum kajing UI jongi kum kinong song snong te 4 ibyang te ladalong kebala te long kamele kambha namar khnang bu kadong kathang jongi ba kin dasuhun ya kata kajing trei na kanta jong kini nong trei ya keba pi kelapa ti te kham tam kini kibalong kiba long turning kum tu kadon kam banda ai kham he khandiat namar katkum ba ngapet bun kibadang long kem long red kasurok te karong ru mda pada ibyang te kadon kam banda ai jengmut kinong tre ba kham le kham bha kham pek ya kalain namar khnang ba kikali ru kimda khapnya harkom ya charkom yang Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya